Te paralok, ha ka jingshisha nga khlem khmih bainong ei ei na ine i paralok mo, paradoh parasnam jong ngi sa ei. Nongrim. Hooid. Te hynrei ma i, hadien ba i la tip ba ka don ha kti jong ngi kane ka kot ka sla jong ngi, te i la wanrah sngewbha. Ha ka jingshisha ngam kwah ban pdiang, hynrei to da ka jingwanrah sngewbha jong i ngan pdiang kine mo. Jingbam mo. To khublei shibun. Ngi ngeit skhem ba kaei kaei ka jingleh ka jong ngi ruh kan long ka jingïoh nong mo na bynta jong phi, namar ba phin dang ïoh ban pyndonkam ïa ki jingdonkam ki jong phi. Paralok, kumba ngin la pyntip halor ka jingïoh tam jong ngi ïa kawei ka bag pisa, te ngi la ai number phone hapoh YouTube. Te kumta na ka liang jong ki trai ki la wan ban ïakynduh ïa nga mynta ka sngi mo. I kyrteng ïa phi ong kumto? Cynthia dei. Hooid. Te katkum ka jingshisha namar ba na ka liang jong ngi ruh ngi don ïa ka jingtieng ïa ka jingsyier ïoh lehse kim dei shisha ki trai. Te ngan pyni ïa phi ba ki la wanrah bad ki documents kiba lah ban pynshisha ba ka dei ka bag pisa ka jong ngi. Te nga ngeit skhem ba ma phi ki paralok baroh phin shaniah ïa kaei kaei ka kam kaba ngi la leh bha. Te khyndiat nga kwah ban kylli, ha kano ka rukom pat i pynhap ïa kane ka bag? Hooid, ha kino ki bynta? Ha kine ki lain ïa. Hooid. Te paralok, ïohsngew ba ka bag pisa jong ine i la shah tuh. Kane kam dei shuh ka sien kaba nyngkong, hynrei na kawei ka por sha kawei ka por nga la ju pyntip sha phi ki paralok. Haba phi wan sha ki ïew ki hat phi dei ban da take care bha ïa la ki jong ki tiar ki tar. Khamtam ïa ki bag pisa lane kino kino ki kot jingdonkam phim dei ban thep ïa ka pla kaba shadien. Te ine ruh i la shah tuh na ka daw ba ïa lymbup briew. Ka jingjur jong ki nongtuh ha Shillong mynta ka la long kum ki soh byrthit ha ka kper. Te na kata ka daw haba phi wan sha ïew phi dei ban da husiar bha ba phin ym thep ïa ki pla pisa shadien. Dang pyni noh katu ka ïew jong i. Don pisa ïa i ha katu ka pla? Don. 400. Te haba ngi shim ma ngi em ki bret hangtu, te khlem don pisa ïa i, ki don tang ki documents. Te phi lah ban check ïa ki documents. Hooid. Phi lah ban peit ki documents mo. Customer ba ïa peit jaiñ ïa ka hap ka ngi shim nga tam ka te. Ko dang customer te ngam peit te ngam buh te hi. La leit customer tu nga peit ki nga ba nga ïoh. Peit ki ATM card ki dang biang lut baroh ne kumno? Ki don lut ATM card. Pisa te kam don shuh namar ba ki nongtuh em kin shim beit tang ïa ka pisa bad kin bret noh phi. Te ka dang don sa kawei mynta hangtei haneng. I don ti kong iwei i ong peit ki la wan bret hangne. Ka dang don sa kawei. Ka bun bha kata lei ki kot ruh ki bun bha. Te paralok kumba ngi ju shakri na kawei ka por sha kawei ka por. Hooid, wat la ka dei ka jingsngewsih mo na ka bynta jong ki haba kim ïoh shuh ïa ka pisa kaba don lang ha kane ka pla. Hynrei ngi sngewkmen pat ba ngi ïoh ban pynphai biang ïa ki kot ki sla kiba donkam. Te kumta paralok lyngba kane ka video nga ngeit ba ma phi phi sngewthuh namar ngi kren da kaba shai. Khnang ba ngin lait na kano kano ka jingshah kynnoh. Te shi bynta ka don ka jingsngewsih namar ba don kiba comments khlem da pyrkhat haba ngi trei ïa kano kano ka jingbha. Hynrei ki la comments pat ba ngi shu kwah tang ban ïoh burom. Hynrei kane kam dei ka jingshisha. Ngim kwah burom ei ei na poh sla pyrthei hynrei ngi kwah ba ngin shakri ïa ki para briew ïa ki para doh para snam. Te khublei shibun paralok, ngi ngeit ba ma phi ruh phin don ïa kajuh ka mynsiem khamtam kiba shong ha ïew ha hat ba phin ai ïa ka jingshakri na ka bynta ki para doh para snam. Wat la ym dei tang para doh para snam hynrei wat la ki don ruh na kiwei kiwei ki jaitbynriew hynrei ngin pyni ïa ka jingbha da kaba ngin shakri markylliang. Khublei shibun, khublei shihajar nguh, ngin sa nang ïashem pat ha kiwei ki video.